Kasing Neutrap Youth Council HYC West Khasi Hills District menta kasingi kalalit mi siya ka office jong ka District Sports Officer West Khasi Hills District halor ka jingtmu ban pinili akay no da ka knockout system ya kalumpong Subroto Cup. Kidukot jong ka HYC kilapan pawe ka jing sngaw kya halor ka jingtmu jong ka office DSO ban pinili akay no da ka knockout system na markan kata iki kena bat kan longru ka jing khanglat bakin yo pen I ka sap jong ki na martang shisen kin yo pen pau tekan shem jing kisap na mar ka lumpong ile kay football kaba kibabun ki yo lat ban pen pawe ka sap kade ka Subroto Cup. Kumta na kaliang jong kidukot ka HYC kila kintujur ya ka DSO bakan ngobha ban penili akay bet da ka league system knang ba kibabon kinyo alat bha bat kiskul ru kinum das ngau do nong ban ya shimenta ha ka Subroto Cup. Kadang simpong screening. Nagaleng jong kaseng ngila perkat bat mudur hakabai dei bat kaneka jingil kai bat ngisi okhia ba mentagasngi klemla ban ya kendo ii ye ini DSO tingin sa wan pade ha kasngi kaba indon ha office bat ngin ya tai sani ba hakabai dei bat kane te ngi karpat ya ki school ki per kinong penya jong school ba nai da snusi nai da sanut ya kane bat nagaleng jongi kaseng ngin yai budin hakabai dei bat kane ba at least lagnuk no ba kane office ka penya lekai daka league system hakabai dei bat kane ing karpat ya office ru ba pisno ban da snap ya kasu jong pajba bat ni nakaleng jong kaseng ka HYC West Khasi District ni klem yeng tang namta haka keteng jong kaseng rei yeng haka benta ba ndang ngela yo ya ka message ne ya ka kubor ka ba na kiskur ki ba per ki lawan ban karpat ya kaseng tengi ngi pensngau sya kiskur ki ba per ba hakini kisngi ki bandang wan inang budin nakaleng jong kaseng bat kumju ru bangin le ya kendu ya kene ka sahab markmat namba kini ki kam kinong kila ya jadi kumba ki nakaleng kisku ki bakter kilakwa daka league system do nakaleng jongi ka HYC West Khasi District minta kasngi angila yo ban wan ya kendo ya ka DSO ha ka bedei bat ka jingil kai Subroto jong school ki bakter ndai snubok bam ta kasngi ngi klamla ban ya kendo ii numari klamdon ha office ba idon meeting hana haslong te ndai hakawi pat kabenta ngela yo ban ya kendu ya katok ni ki staff ni ki officer ki ba don hapo ni office bat kila pentip sya kaseng ba kadon ka jingel ka Subroto bat kan sedang ban screening no nadu siningkong ndrei ka ndang la tuat jingmot hakabe dei bat kan ni jingel kai ki ong ba kin penyel kai daka knockout kumba katok ni ki school ne kila airport sya kaseng bat ki benyau hakabe dei bat kan ni jing penyai jong ka office jong ka DSO haka bedei ba klem ya tai sani bah ringkat bat kinong ilakail ne ki school ki ba per ki ba wan shimata ha ka district level tenagleng jong ka seng ka pha ka kubor syak office bedei pek ba ngikerpat epi ba pidei ban penyelekai da ka league system khnang ba ki school ki ba wan shimata haka bedei ba kene ki jingelekai kinyo jing mentoy kumju ro ha kwi ka benta lada pi penyel kai da ka knockout ki mai jing mentoy ya ki tu ki rang ne ki thei samla ki bedon ki sap ban yele kai nomor ba ki shu wan nda ki larem ki lejno ten re nda ki penyel kai pade da ka league system ko mod ba nda ki la rem ru ki jopat nangta ki la ban chance ki laban yo ya ka chance ki ban one syaga jingjob ha ka bakut jong jingil kai tengi kepat ya ka office badai baik ba pidei ban shimkya ha ka bidei berkane nomor ba nakaleng jong kaseng ka sngokya ba shibun ki school kila one pun bat pentip syaga seng bat ki kepat ya ka HYC West Khasi Hill ba ngidei ban shimkya ha ka bidei berkane ban lik baik bat ban ai ki jingtok syaga office nakaleng jongi ka HYC West Khasi ni klem penslam ya kane kejing kepat jong ki pajba jong ki school per po West Khasi District ya kejing bat kejing benyau ke jong ki ha ka be dei baki yo sngiau ya kata kejing penyait nam ta ka district
claim hakaba ki claim ya konsol pal ne claim court meeting la ne claim kano ka jing ai jing mut ki ba ka DSO kan yo ya ka jing lekai nak taban le be da ka knock out te nak leng jungi ka HOC was kasil ni terpar ya ka office ba dipek kamtam ya ka sahab DSO bas ngau bha ban sngap ya ka su jong pajba bat kum juru ya kino isi mentai jong school ke belper ba pin penyaj daka league system kenang ba kani ke jing lekai kan ai jing mentoi ya ki khna ki bidang ki dang san kamtam iktu ki rang ki thei samla ki basong tanat ban simenta ka sport kum juru ke jing lekai ba per penyaj daka district sport officer belne district sport office hakaba yadai jong kaneka district berokoi